Kesengiu try la ya kabahenyo. Kijing pule jong kane kesengiu try ki hikai yangi syapang kijing jet jongi. Kijing jet ya kabadai bat kababakla. Kijing jet ki badai ki alam yangi syaublai. Bat kijing jet ki babakla ki penjengai na kijing adai bayajan jongi bat ublai bat laki para marjan. Ha kijing pule ke banangkong ngiyo ya kijing adai bayasyun ha padang usol bat u David. Keblami na kajing bom syania berkajing ting jong usol ya u debet. Uba uyo ya ukum kajing ma na kabenta ka khets im jong u. Usol ula persyang ban peniap ya u debet. Hendrai haba kalan kalaple ya u debet ban penkut no ya kajing im usol. Ula jet ban om seu keliang na kajing sniu. Ha kajaka ban pen mesau na peniap ya usol u debet ula pen i kajing sai kajing senguret. Ha ka ula jet ban om sim kepot ya u. Kajing pule ke pen i kumno u debit ula jet ya ke badai. Dak bau buram ya usim bola pen slek da ublai. Bat ma be kajing lek palat jong u. Kan bau sol pan u yai beteng ban jet ya kajing sniu. Kebala penlong ya u ban kuak pen hir keput. Ha kajing pule ke baan u Paulus bakhoi u batai bakumno u Adam banengkong. Ula jet bakla ya kajing bom kongo. Kebala wanra ya kajing yap ha ke perthai. Kan bau Jisu u Adam baar ula jet ya ke badai dak ba pendep ya kajing temu jong kupa berwanra jing im. U Paulus pu penia per u Adam u banengkong u bala thau na ke domet bar u ba im bar u Adam u ba khaddo u Jisu ba a jing im. Kakten u blai ke pen pau ya kajing jet ha pedeng ban im kum u Adam u ba ha ke perthai ne ban pediang ya kajing kela lang bau Adam u bana beneng. Hoi kamet jongi kalong ke bala ban puut. Handai gitu ki bajet ban bot ya Kris. Haka wei kesengi ken sakalador ban yo ya kamet ke bakan jam sim. Ke ba omla ban pot. Ke ba pen pau ya kajing kermen ba kajing kular jeng kajing mipat ha Kris. Karai ke syong bajangi langen jet ni em ban penia do eidor baru Kris ban yo ya kalawai ba pernai ba kajing em bam cukut. Ka gospel ke pen i ya kajing hikai u Jisu syapang kajing jet ke badai ha kajing adai para breu. Dak ba pengsan kerpang ya ka hukum ksem. Tu le ya ki wei pat thik kumba phikwa ba ken le lem ya pi. Ya kani kanong rem la penroi leng ba ki hukum ba kerpang. Tu e ya ki nong syun jong pi. Tu le bhai ki tu ki ba isi ya pi. Kerkhu ya ki tu ki ba tim ya pi. Ba duai na ka benta ki tu ki ba le tok met ya pi. Na ka benta u Jisu ka jing e kalong kanong rem ha ka jing adai jongi bar ublai bar ki para breu. Kajing e yang ne kam mut kajing sengau tenan. Kadon kajing e phera preng joki. Kajing sengau tenan ka syong ha kajing sengau. Kat ba kajing e ka syong ha ki kam. Kajing le ya ki kam. Om tang kajing sengau. Tena mar kata ka gospel ka kantu yang iban yaisa ha kajing long bar kajing e Kristan. War kito ki badon saudong jongi ki jet ban syun. Kajing map kam ju wan da ka basuk henrai bon sen ngidon ka man sem ban seu keliang. Ya kabar sniu na kabar sniu. Dia ban keput ya gitu ke balak sniu na keren sniu yang i. Kani kami namar habun ki culture. Ka nongrem ka bakongsan kalong. Ka khmat namar ka khmat. Ka beniat namar ka beniat. Mahatma Gandhi uloong. Ladangi im na ka khmat namar ka khmat. Hakajat jing bishar hok ka partai baro kawai kan marla manta. Kawai ka daw babun nangi ngisyam jing e. Ya kani ka jing hikai namar ngis nguthu bakla. Bayok ki wei ki khen bangi long ki batlot nengi ting. Kajing sya kadai ba kajing map kajing e yau nong shon. Kam dei kadak jong kajing klot hanrei jong kajing klan. U Jisu hikai yangi tang ban kiar na kajing pensitom ben ba kajing e. U khoru yangi ban long ba skoret kum kadonut jong u. Dak ba bot ikanuksa jong u. Kata ban kerkhu ye ki batim yangi. Duai na kabenta ki ba le ben yangi. Ban le bha klem dak mi len di e ban siu keliang. Barban long bes ai barban kiar na kajing bisar ban map. Hakan ni kesengi lakhot ingi kum ki senran bayane jong Jisu. Ban weng no e kajing sensa jong kajing syuon ba kajing bom syania. Bat ka khot ru yangi ban sim e kesin jam jong kajing e da ka bajet e kajing jet ki badai ba ki alam yangi show play. Tungin jet na kong yau play berki kam jong u. Eniro yau Jisu Kris.